Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka White House hagasngi palay kalapendikna ba u President ka USA u Donald Trump undet ban sakhi ga Jinglehkai final World Cup arajar arpundrio habdeng ka Argentina persya ya ka Spain ka bandong ha New Jersey Stadium ha US hagasngi ublay lakmilinti ba u Trump unsnok tilang bat u President ka FIFA u Gianni Infantino ban sam ya ka trophy shakinong job ya ka lapnbna da ka press secretary ka White House ka Caroline David kablay thuru bakam tip la utrom ukarshan ya ganu kari na pedeng kini ki art likiri da ka ba ka laong yi kinong pathai khobor bakin ka lihi na utrom halor kani u president ka FIFA ru ulaong ba utrom un sadan ringkat lang hagani ka Jinglehkai final but un sai ti lang ya ka trophy shaka kinhun ba job hagasngi ublay na ba ya kani la jule ba u president jong kanu kanu kari ka ba pidang ya ka Jinglehkai final un hab ban samlang ya ka trophy shakinong job Hausnam arja arpusauru u Emir ka Qatar u Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ula ai tilang ya ka trophy sha u Lionel Messi bat Shakirang Lekai ka Argentina kumjuro hausnam arja kharpra u President ka Russia u Vladimir Putin ula ai ti ya ka trophy sha u Captain ka France u Kylian Mbappe hadian ka final Russia katba u President ka Argentina u Javier Milei unamlet cha New Jersey ban sakhi markmat de kani ka Jinglehkai final ka kinhun ka rijong u umilay udoong buon pet ya ka Jinglehkai na yiya. Habakran bat ka Buenos Aires Radio Stadium El Observador umilay udoong buon pet ya ka Jinglehkai na Olivos da ka baong bakaray jong u ka day ka chinget kabalatip ha Argentina kum ka kabalas ka dustur babun kinong kersyan kinget bandong ka nusip kababaha ya ka kinhun ya Lehkai.